Kajing ai but kajing it ba kajong ublay u Jesus Christ shapi hagni ka step. Ya kajing pusan na gaktian kajong ublay, ini pulih na ka gospel kajong Yohanes, kelenong ka bakat nyo, kadekot ka bakat san, hadu ka bakat nyo. Kakintian ka baong, ngam duway ba men shimno yaki na kita ka pertay. Henry ba men sumar yaki na ubaman. Kim long na gajong ka pertay, kumbangangam long na gajong ka pertay. Tupen kentang yaki da gajing shisha, kaktian jombe ka long gajing shisha. Hagi di lai ligid kot, kabaningkong iyo ibu Jisu udway, ya gajing sumar, gajong ukpa, na gabanta jongi. Isngos kem, ya gajing don, kajing da, bat kajing lam jong blay namar kajing duai bo Jesus Christ sulada banduai naga banta jongi. Bat kadaw bo Jesus duai kalong namar ba ubaman ubalong usaitan uyai sharum barsaneng ban pendap ka mission kajung katagalong bantu ban lute ban penyap ban penjat. Henry Jisu lawan ban ai ka jingam ka bakar hai. Bandeng ba Jisu Christ la penyakla dingin nagni ka pertai ha ka bakin jaman sim. Ngim long sho jong ka ni ka pertai. Wat ladang i don ha ka ni ka pertai. Kat kum ka kintian ka jong utrai. Ngim long sho jong ka pertai. La pen kenria ingi ha ka pertai bakin jaman sim. Sya ka hima ka jong blay. Namar hakan ni ka pertai ka hima jong ka jingdum ka sensyar. Henry aga bakin jaman sim. Ya kita agi bela pediang yu Jisu. Kidon syaka waipat ka hima ka ba ukrasi ulong-ulong sensyar. Dena taka daw ong ini ka kentien. Kim long naga jong ka ni ka pertai. Kumbangang amlong naga jong ka ni ka pertai. Bat ka bakado u Jesus Christ ukuran sepang kajing penkentang. Ngiron kam ya ka banjai penkentang ya dia man lagas ngi haga jingam. Namar ba ki jong ka pertai ki jui persang man sno haga jingam ka jungi. La haga bare lani haga bapau. Ki jong ka pertai ki pop ki ba persang man sno. Iran kamban kenther no yaka. Iran kamban penkhoi, badiai penkhoi. Lembaga jing penkentang. Daga jing shisha. Bat kan nega jing shisha kalong kaktian ke jong blay. Habang yos ngoy kaktian ke jong blay. Kaktian ke jong blay ka penkentang bat ka penkhoi yangi. Bat ka penlong yangi. Ki breo, ki bala, bandon ka jingaday. Ka ba embadu blay. Kau pelong ru yangi bangin long kibre ke biya per naga pertai pelong ru yangi kibreo ban mat ya ka jingsuk baga pertai kamla ban mat ka jingkemen baga pertai kamla ban yo. Teling bagi ni light ligi dekat ken mau ya kini light ligi iki ka ban nengkong ka jing sumar ka jong blay ka long naga banta jongi na ubaman ubalong usaitan na marngim long jong ka ni ka pertai. Wala dan ngidon hagni ka pertai. Bat ngidon kam, ya kaktian ka jong blay. Baka mensiam kan bat kumcuru bagin ka jing ka bakintang. Te do blay ka jing sok ulong rengkat bat piya hagni ka sengi. Kat ba fidang syash kor ni kaktian ka jong blay. Tu ay bakan long do long senam, hanga bat happy. Leng bagi dikilai lagi dekat ki bau Jisu hi ula keren. Ublay long rengkat bat piya ni kesengi baru gawai. Berwat nom klet. Ublay u jepi kumba pilong. Amen.